Shubor Nongngewlem jong Hima. Ka yiang ka sam jong Heprit Kyrshanbor Kharmudai ubala khlatno nang jing sha penyap hagiriu transmam. Hadien ulaja na yiang ha prater risau arja kusan. Kila le buram khado e kamet jong mendagasni ka shpauter risau arja kusan. Hashwa banit Ontep ha ulum jingtep ka shnong nongra. Hagni gasni kila don da ki Spah Ngut ki pat ba ki banajan bana jingai kila Nongsngewlem ha yiang sa u Heprit. Hanongra lum marbo hagni gasni le buram khado yu. La penyat yang jingle buram khadu yu Heprit Kyrshanbor da kashnong nongra ringkat kejingkran na kayeng ba ki kentien kerku kerdo na kashnong ban Nongsngewlem na benta ki bahyeng hasam u Heprit. Hadien kani la ra no ikamet basa u Heprit ban Ontep sha ulum jingtep jong kashnong nongra. Museum Kapasokia, Museum Kapasusi, Nagaliang, Kejauhan di Pedang Sebagai Kipai Barok, Kibana Snom, Kibanajan, Kibanajangai, Kimajan Marpa, Kiba Hilap Laikpor, Menyuan Sini, Minta Keniga, No Aisni, Abang Iwan Matai, Kublai, Kaduk, Ya I Heprit, Bor, Kharmudai, Kaba, Kibriu, Kibang Ontep, Kibriu, Kibakumbu, Kibisinno, Ya Kejingim, Kibakondor, Jong ini I Heprit, Hakarta Bidangdap, Nongsngewlem, Kapandai Kapor, Iba, Inang Yelekai, Inang Mare, Inang Kenti, Paralok, Andrei. Sampai berkat kemudian dijinja pada susi kemudian ini berkantong ya yang kesen yai mina jengi tapi tanah jadi dibalari lasumar yai ni Heprit nomor batang ini ki kendiat senam dak ilado no ingai ipa pat jilalong konsep ketika aku merubah senang nongrak nam sulah seban keren nam sunang seban keren nama baleba tang si main patron itu kejingja balaja CTV ya Heprit ndai mentah baca saya ini bebat apa open source bah jadi ginong kikam senang ya berkunjung ya ki Baik sampai senang berroi, juru kimarjan kimarpa, senang bermajan berapa kibalayawan, Nongsngewlem bah ini kini kismi kibaladat, kaya kani kejengja jengi Heprit kolong beha kasmi praterik, akapor janmit, akapor baik kimi bina jengi, ilamut bangkat banaisyah no, adin berelekan dengan kipara. Ndai dalam kau diibat, kemlapju, ilaja no. Temar kumtahi kini marjan marpa barok, kilemi pada banyik yawat, keleng. Di hadian
Sasipang kira Ontep saya kadang ya kasinong mana kalian kadang sinong yelemi pada ban yit ini Heprit bat kejing yit kejong i kala apa ya do kapor sibaji tam te giman sing habs mat sangi no makala selaman selam bat nagalian kisam la bakilong kami kidang ya hakasmi wo ba dang step pernah kelas dang ban yit biam kijing mi kipat ba terus ni nakasino nora kalau kita bukan bah bat kalau kita ba mo kijing ja ba susi sisha ya kani di kesan bat data hadu hinan nakapor kendai stem ala yo ya ka phone call ba lalap iwi kabat apo mopat ngaliang kasinong ngaliang kadong lele citai pat hadin nanta hadin kana yin kila wan ban confirm bat man pensisya de ya hadin nanta kila wan skipulet bat ngilale ka postmortem de ngaliang kasinong sisya ni dap ni ai ka jing solem ya ka yin kasan kebolatu ya kani ka mensim kepadang zit kemensiam kepadang lum kemensiam kepadang kensai jong ini Heprit ha I mai he pa he kin men para jong I Kyrshanbor Kharmudai na kemensiam ke bakia ngeng ngene na kaliang jong ki khana school kinong hikai but the managing committee jong kanong ra government LP school ipha ya kene ka khobor Nongsngewlem shapi but ikibahayeng hasem Bro, kita don ni kerja day kebejan badi Kyrshan, hagni kerjing do no jumpi, you pun, hagajing ja kebakendip, bat kebasusi. Kalong ru kerjing do bekrau, nak kebenta jengi haskul. Kyrshan lalong ularong skul ha usnem arhajar arpusau, bat lalong ukna upupu samarke barabor, baru bakmen, bat pendep ilagi kamrang jengu. Kat ba udan haskul nakaliang jungi ibu ya phi yang Kyrshanbor okwe agajing duai bo blay try kan rad un pentingen badunai bor ya phi hakum kani ko bor ko basusi bad bo udan ring kat lang ba phi haki bor baro suk ki bakfut ka donut na bakin yo I ya utle tia suk Kyrshanbor bala unong thau na ki khana school kinong hikai bat ka managing committee nongra government LP school Renja police station berkunjung ya kanong mensong police station kada ila sanran yang din pamilayo ya ka net jong iklung kat pamilala manrai ya I shani hins ba kande ya hikam iba kat kum kaan ka de net yang I nakayang kasamhi misno ban pensno kan det ala jong iklung Heprit Kyrshanbor Kharmudai ini dan ide konswel but ide pun jam ikon Trisha Kharmudai idan armut shikara ibe dahe khatsan snen but ini ibe dahe idan hnyosnan de kini ki khlong idan hapo kajing thmi jam insan jomki but kumbaki ini kajing kasam jomki kolong ka duk ka bakerdu hadu kata-kata ka ni kumki yang kasem nimju no ye rai kamba nimla banna ye kata ka kajing kudu rai ni so ngo pat ba ble ai ki kamber ko pot ba kya badu ba in na ban pe ki ni khon ki ba I dan hadu remote te nanta kalian jung ka yang kasem hi ni so ba kane kajing jang ye Heprit kalong ka jingdu ka bakrang ya ka pamini la misno ba ka jingdu kadai ka ba amdai tang mangi ka yang kasem ka pangnet ya iba baharo I karlo prajo ki bajan ma pa kisnong ki haw ki bajan ki don lang ka ka jing penut ka jingdu jongi ini Heprit ka kane ka jingdu ya ki klong iwai hadin iwai hapo jing ni kisnong kalong ka ai ka ba pensusi bat dangi ki ba chang but ki
besong ngajan jong kasnong katharu baro yedan kata kajing mensim songsen kata mensim Snowbelum ya iklung banganget skemba kene kajing du jemi ini Heprit kanlong kajing du ka khaddu ang ni hapo snong namra kadangin la nadin song kane kajing jai ini Heprit nga kerpat ya ka darbar snong isangate snong ka anhi bat mangi hiru pada ni dei bandan kata ka mensim ba min trailang bat bangin bias mau shoot kungkani kajingjang kadang jah hapo jangkani snong bat haki snong pemajan hu te kungkani kasem kadan mindan hiru kan ai ya kita dak wan yo kan ai kasha kadut kat kabani nila kabor ban ai te itu kita yang calon tapi ya la kan yawan semua baharan daya di isya ladan ki sya ki itu ki bagi dak kre lam kajang ki bayan semulem ya tam kini mitin Kyrshanbor Kharmudai Basong basa anongra lo marbo amdan kentien ni banong ye pi Heprit barit bafila sya jendat jubor kajing im jong pi hanrei shem yakini kijing isen jong ye pi bat ngimbu kajing duai bafile sup syabdeng tingkat kijing kimen bapin sayo outrai nongbu Ki bahayeng ki basem baro. Ki badon ke jingedei ke bajan bat ini Heprit Kyrshanbor lan. Ki nongsngewlem baro jong kani gadong ke jong hang ni dong nomor bo. Kumjo ye pi ki ba baro ki bawan lagi snong ki bamarjan. Bat lagi snong ki bakam jingai ru. Nyelum lang hakani ke por, hakani ke jaka, hakani ke pelau, hakani ke surok. Dak mensim ke pasokia. Hakabakum ke yeng. Kide bandu no yau kun ba itam ujongki. Bat ni so tho shai. Baka jing klat no ke jong ini kun hep ibaret kalong ke jing do ke bakrau om tang ye pi kum ke yeng ke sem kom. Hendai kalong ke jing do ke bakrau ru yengi kum ke shnong ke thau hi barok ke we. Hadin ke tu ke jingja ke baja hung kai hakadong nong lum. Ke jingja hakaba ke shnong ke la de bandu ye Heprit in sapira lingdok mau nai. Nakaliang ke shnong nilai persang lagi lat ke lenti hadin ke tu ke jingja. Nakabor ke jing start ke jing baro. Pada kumnong yente lakam shushu ye ke jing snio. Ke bami hakini ke sngi haki shnong ki thau ki jongi. Henrengi sngosi shikat dai hakini ke por. Batang hadin katu kat ni tayo hadin ke tu ke jingja. Mental kum ke shnong ni hap pan ye kendo sai ke ni ke we ke jingja. Kabakta bahai ke por perkat ke jongi kinong lam shnong. Teng song nong yo thia ke por men miet. Menen habang asyong man perkat men miet ke ni ke jingja. Hakani ke jela ke bangi syakri yo blay ba im blay ba shisha. Hak jing duai ke jong shimet ngakeli yo blay. Ngong balay bo usha ikini ke jingja ki basniyo kenja hakani ke ri ke jongi. Balay ba ki babaman kinang roy ke jing sniyo kenang roy. Kat bah ke jing baha kanang duna hakani ke sngi ki bangi ni ementa. Bon ki ki jah kini ki sngi. Bat kawai ke bangi soto syai kalong kene. Bangi em hakani ki sngi ki basniyo hadu kata-kata. Isngi hagaba ka jinge tuplem para brio kam dan syo. Isngi hagaba uksud ubaman ulasan syare ka jing em ka jungi kum ki brio. Haba perkat ikani ka jingja ka baja ini Heprit yanungin keno. Ka jingkeli ka bangi hapan keli kalong yanungin keno. Naka bentah kani ka jingja. Nakaliang ka shnong ila persang daga bohar ka jingi baro. Banyak dah ye pi kinong shong shnong nakini ki jing snio yanungin keno. Nakaliang ka police department kala tristom daga bor ka jongka daga jing trilang bagi ke shnong.
Nagaliang jong kadong kalai tristom bara kumno banyada pi kinong song shlong nagiding gijing sneo baro ndai ka paskosi kalong bakine ki jai jingja idangja bat ka jubam kalong i hap ban kenno ya kita ki briu ki ba im ki ba shong basa hajan jongi ki ba kut daga sni lang brat henry hapo ki di suri ki ba penjot Kibale asia kibala bandon hapreng jongi hakane klip matru. Mat kila bandon kila ban pet lingba hakane ke social media ru. Ye hapan keno ye kini kibriyo. Kibriyo kibandon shu ye ka jing ear mensiam. Ban shim ye ka jing em ka jong kini ki khun hap kibare. Ngamdon kentian ban ong shibuan hakane ke por. Dei tang ka we isu thu mangi em magini kiski keba idan hapreng jing shaptieng keba kraw kamdon shu ka jing shong sian ban le kai haplau hasrok halenti hasingkian idan hapreng jing shaptieng keba kraw kale kum we ne kinong yalam jogani kisnong ngadon ban ong yengi bangim dei ban shaptieng kapor kala dei e yangi kum ke jat pen riu kari khasi hi baro kawai Bangim day ban shaptieng ya kini giriu snio. Rengi hapan yeng banyale ikini kijing snio kibadan saudong jongi. Namala dangi shaptieng kini kijajing snio kim dang yai ja hakini kejala hakini giri kejongi. Kapor lade ingi bangim day ban shaptieng. Ni hap ban mi shakmat. Kini kijing ja kim day ban long kijing ja kibapan telot janga badepi. Hari kini ki jingja ki baca hari ni kesnong ke jongi ki lei ban long ki jingja ki ban pen klan chu shu ya ka bor berkat ke jongi ki lei ban long ki jingja ki ban pen start chu shu ki kne ki pan nang ni shikman bat kini ban long ki jingja ki ban pen shlo ringi ban yeng ban yale ikini krius niu ki badan haki imlang salan ke jongi na kalian kesnong ngaken tu ya pi kinong song snong baro ki badan hakani ke por ba piyat piyeng Hakilintiya ki jongpi haganuguno ke caka nang ni shikmat ngin dapet perman bah. Ada don kino ke jing song pera ka yat ke yang jong u ne kano kanong song shnong hapo ke shnong. Ni kerpat ye pi bapin pentep shaka shnong ane shaka bor jong ka an. Nama ban rap ting kong ye jing snil ki badan hakim lang salang kam dei tang ka kam jong ka dor bar shnong. Banrap din kong kamdi tangga kam jong ka police department dan ka sarkar. Neda baro kinong song shnong nyelong kawe daga ju kasur ngiyeng. Banyale persya ikini kijing siu ki badan saudong jongi. Ganong ye pingila banyale iki ladang idon ya kijing long kawe. Nagaliang ka shnong nginem tip mentangila he bahkan ka shnong nongra jongi. Banwan ban pet ban kmi ka we pukul kalong yeng kalong ba akan ikisi ki bangi em hakijing pun kam ka jongi. Ringi kentu ye pi para marjan para marpa ngelepet ye pi kerba nada pi I kan no kijing song per hakinu kini girang ba nani kilong keme pentip no shika bor jong krishnong knang bangila ban shimkang kata di ka jingla ka bangin persyang na kaliang ka bor jong kum krishnong tangga we ngadon ban ong ban penpa preng jongi kalong bakari ke jongi ka dan kam kerke ke jing duai ni hapan duai kerpang halaki jongki yang kisem ke jongi bau blay unyada ye kini kerwi pat ke chat pen riu ke jongi akini kisi ye pun kam bah yem don por wat ban duai ala ki jongki yang kisam ke jongi tungin duai kerki akini kisi ki yang kisam ke jongi nama de ki briu inam lah banyata ye kini kerwi rei la dau blay udon na kaliang jongi ninget bangin la banyata ye kini kerwi ke jongi bat ni kenturu ya ka sarkar akini ke por bakin kumbakila shimkya kini kindat ski bakin shimkya ya kini ki atli ki kies ki baca kini ki shnong ke jongi ikan tu ye ki knang bakini ki mensiam ki bakodor ki blalet no akmat jongi shwa jongi akmat jong blay kin yo ya ka justice ya ka hok om tang akmat jong ni ka perthai pada akmat jong blay ikan tu ba deben penstong ya kini ki badan kiti hakabakum kini ki jait kam knang ba ka shong sup shong sain kan wan bian akan ke shnong ka thau akan ke ri pat ke chat ban riu ke jongi te khubei shibon se sien tôi đi phân đầm jing rawai
oblay ubau pa jungi bahap ne oblay ubalong try kimen sim utrai jong ka chingim ka jongi baro ki brevia ki bamila thau wat mila panong brevia ngi hasla jong ka ni ka parthai try kan rat i metep wat me yu i bakum ki bahayeng ki bahasam rengkan ki parlok ki parchor bat karpang ki brew ki nong pnya chong ka snong bat ki nong snong hapo chong ka snong nong ra ngiaron kumne saudong ya ka ka mat ya ka balabo hapo chong ka ka sendong ka mat chong new Heprit Kyrshanbor lang Kharmudai yo bakan rat me tip ban me yo na ka khat beneng ka chong me om don ru em ka bare na ka jing yo ka chong me ha ka bia dei bat ka jing khlat no chong ne Heprit try just we ka long shisha na ka banta ka yeng ka sam ikmesan pasan un men chong Kyrshan kalalong shisha ka jing chia ka pas nusi hadu kata bat kumju kalong yaki hayeng basem ka snong ka thau hi paro ko wei kidap niadap da ka jing nusi ha ka bakum ka ni ka jing chia try kan rap andrai ayung in ong mameu blai bat tep pat bayu ki e baro try kum ki bangen ni shania baki ge baro ki jia da ka jingpip ka jome anrai kan rat me melong try ka mensem menta ngi yalom saudong ya kan ka sundok habakum ki bahayeng basem rangkat ka snong ka thau in leit bu no ya ka met ka basa haulum jingtap chong ka snong baka mat ya ka bala thau na ka do man kan lech sha ka khno man anrai try me melong try ya ka men sem chong Kyrshanbor la kan ra pe ni ra khot kar pa ya me yalam ai ya ka chaka shong ne ha ka khet beneng ka chong me ya ka men sem chong ne Heprit bakan ra pe un yo pan shong ha ka ka ri ching kolar ya ka ba me kolar na ka benta kita baro ki ba nget ki ba shania bat ki ba pendon muram ya ka kerteng ko ba ko ka jome sisa kan rap ure ko Heprit ulalong kon swat ha ka bola do no yelo chong ik me ki pa u shong rengkat bat ki ngaisan pasan ba hieng rai kan rap ka lalong sisa ka jengem rai langba chong kan ka jingchia try don rengkat pat kalen ti ya baro na do pami na yeng hadu kan poi lum ching ta pan bo ye ka met ka basa pat yai don rengkat ru kunju kan rap bat ki bahayeng basam ka snong ka thau pat pai lan mu chome ha kan ka ri ba chongi ba ngin nong try ki preu ki ba pat ki ba le ye ka mon ko ka chomi yes mi ki por baro chong ka chingim ka chungi snowdam try ki khot ka pa chung se pre no pom a try map ki pop ki rangkang ki be mishem sni por chim chunga ba tingi no pom chu na ba yine apa nga dem ha ka ka teng try pa nong ni mi chungi u che so fresh ba ta ba pen wai ye ka ni ka ching le rum rom ye ka met ka sa chung ni Heprit ha po chung ka ni ka yeng try pa light ye gi nang ni de ki ching kar khu ki ba hadam bat ki ba ken sai tam ki jome da wa ai ba ka ching ye ba ka chung blai ba chung ba hap neng ka ching ai ka ba rap yang nak kar hai ki chung try ba nong pa ni mi chung je so fresh rangat ka ching ya slok ka ba thyang ka ba pen sai por ka ba ching hon ka ba ching ken ka chung sem khoi to ki ni ching kar khu kin long bat ki ba yeng ba sam chung Kyrshanbor lang Kharmudai o kin long bat ki ba nge ba ro ki be sekri ki bi ro ki ba pen don muram ye ka ka teng ka ba khoi ka jome ki ba ro nak ni ka ri wat ka len sat lak chung ka ni ka par thai menta bat sadu ki bom chu bat hala karta amen